Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Meghalaya la Pynliem ya ka Mizoram dalai fulairan ha ka jingle kai cricket. Kebening kong jongka ha ka second NEC DC Senior Women's Interstate Tournament arajar pausan ka belong ha rangpo ha ka jelas Sikkim. Kriket tournament kelas dang nadu menhinin kesngi bat la penlong ya ka di ke North East Cricket Development Council harangkat ka jinga trelang bat ka Sikkim Cricket Association. Hagan ni ka jinga lek kai ka Mizoram kala job ya ka toss bat kala jiet ban kawang ball ningkong ka Meghalaya kala ban tit shispa khat aron bat kala hap ndri wicket haki arpo over. Ka Luiza Tamang kala tit lai pusauron naki arpo nyo ball ka Debasmita Dutta arpo praron naka arpo ndri ball ka an kita Sarma arpo ron naka kandai ball bat ka Monica El Pawa khat aron naka arpo ball. Hababe ya ka thong ka Mizoram kala ban tit tang kandai ron bat kala hap lot borok ki wicket tang hapo ka khat pra point ar over. Ka Debasmita kala yok ban khur lai wicket ka dayaka lai wicket bat ka indari akor ki wanyang ar wicket. Ka Debasmita kala yok ka nam player of the match. Ka Meghalaya ka badan ha ka group A kan hap yakun sabat ka Nagaland ha ka jingle kai ka banlong la shai ka sngi.